kawei ka pick up Trok ka badon ya u registration number ML khat R not R ka bakit na ron kalik Tynrah ya kawei ka Trok ka badon ya u number AJR fulai GB pra R kandai R ka basneu badang yang harut surok kani ka jingjia kala jia mata ka janmet ha ka surokbah jong ka shnong dihar ka bahap ha ka national highway Riu katkum ka jing lum jing tip jong unong tho okubor lalam ba ka te ka jingjia accident kala jia denamar ka jingnya state palat u driver jong ka te ka pick up hadu ba umla shu bante lakam badlek Tynrah nadien jong ka te ka Trok ka blas new ha ka te ka surok national highway Riu ha ka te ka jingjia accident ka te ka pick up kala du bon na ki benta ba khmat bat lengba jong ka jingarap jong ki break ki banajan lala ban se you driver jong ka te ka pick up bat penkit no yu da ka ambulance sha civil hospital nongpo